Ka Dalmia Bharat Foundation ka badai ka stat Prokram jong ka karkhana Dalmia Cement kala ajing kershani ki long yeng ki bedug bakirdo hapo jala Meghalaya da ka ba penbiang ya ki lat ajing tip ha ka bayadai bat ki digital bat ki kampi sa pelan ka program World on Wheels ka wanra ya ki digital literacy laboratory ha ki boss Shaki Jakanong Kendong. Kat ba ka Common Service Lab halum shnong ka ajing hikai hakaliang ka digital bat ka financial literacy. Kini ki jing tre kilawan ra ya ka jing kala syakumba arspa san paungut ki brio ki balala ru ban yo ikilat ka mai ka ji. Kani ka program da ka bay trerang ru bat ka HP Inc. bat ka Digital India Initiative jong ka Sarkar India ketemu ban ajing hikai halor ka digital literacy ka entrepreneurship development e-education but kiwe ki jing syakri pat ba syaki jakanong kendong kila pendon kamru de ki laboratory ai jing hikai bala penmi boarding da kasngi hapo ki bus man poi shikishnong ki thaw haki jakanong kendong hak bayadei ba ka jing ai jing tip jang ka Saint Anthony